nga ai kuble pi ki parari mentagas ngi gade ka sin ka bashispa jong ka man ki baat ngalayo pliang da ki palat hajar tali ki shiti na pi bat da ki lak tali ki message bat ngala persyang ban puli bun tali ki shiti kat bala ban pet yeki bat ban sngutu ru yeki kat bang adang puli ki shiti kala kta eka mensim jonga man la kapor pila ai kuble yenga hakani ka jingken jo ekani ka sin bashispa ka man ki baat penban nga ong yekani nadu ka mensim jonga ba pidei hok ma pi ban yo ka jing kuble ba kerpang yakani ka jingken jo ka man ki baat ya ka benta bashispa ka man ki baat ka di ka jing perkhat jong ki klur ngut kinong India ki bala penpau yala ki jong ki jing sngaw parlok ha ka laiterik urisaw ka snem arajar khat saw ka badai ka jingle niam ka Vijay Dashami bat mangi baro ngilas dang ya ka jingyat lenti ka man ki baat kalalong ka jingle niam ba kerpang badap bashlei de ka jingbha bat jingkemen jong ki nong shong shnong ya ka ni ka jingle niam la ju penlong man lau benai ya ka ba ngijuyai ap ya ka baro ngiraki ka jingbha jongka bade ka jingishim benta jongki babun haka tengkhat ngam sngola ban ngej bangila ban pendep ban yat kat ni teli ki benai bat kisnem nadu balasdang ya ka man ki baat man la ka benta jongka man ki baat kalong ka bakerpang hakahi bat man la ka por ka don bet ki jing hikai da ki nuksa babha bat ka judon ka jingnang pen kraw ya ka jingjob ki paranong shong shnong kari ki briu na keleng saudong kari ki snok tilang haka man ki baat naru ki khna ki samla ki rangba ba ki temen ki kru ki awan lang lakalong haka beti bachao beti padhao swachh bharat movement ka jing i ki kam than jing than lane ka maryang lakalong haka amrit mahotsav ka jinglai luit kari lane ka amrit sarovar baro ki badon ka jinge dei bat ka man ki baat kala khi im kum ka jinge khi ka babha de ka jinge shim benta da mapi baro habangaya sam haka man ki baat baru Presiden barim ke Amerika u Barack Obama kalalong ka phang padeng jong ka jinge kren habaro kawei ke perthei parlok na ka benta jonga ka man ki baat kalalong kum ka jingmani ya ki sap bat jinglong jong ki babun ngaladon yu nong yalam betin lenti yenga ushri Laxman Rauji inamdar ngijukot i je u vakil saheb uju ong bang ngidei ban mani ya ki jinglong babha ki wei laka dei ye ki parlok ne ki nongshun hakmat jongphi ni dei ban nang ye ka jinglong babha na ki kane kala ai man sim shikat dei e yanga ka man ki baat kala long ka rensan ka babyang tam ban nang ye ki ni ki jinglong jong ki wei ki parari jonga lengba kani ka program nga yesno bat phi nga kan mau man bang adang long umentri rangba ka Gujarat ka long ka rukom bang ajuye kendu bat ekren bat ki briu paj ba ke jing ture jonga ku menteri rangba kala penyo engai kalat bani kren ni khana bat ki bat hadien ke jingwan no shedel hi hausnem arjar khatsaw nga shem bahang ni ke jing em kala pher shibun ka kam banga trei ka ye pher ke jingkit kli ka ye pher ki kendon balate kat kum ke jing dawa jong ka kam ke jing pahara ka bor ban penlut ka don lut ke jing ye pher hakisngi ba menshwa nga sngolong pher bat basuda san pusnem menshwa ngala ino yala ka yeng ngam shem lo poi perkhat bah ka wei kisngi kan long ka ba e yenga bani kendu e ki briu jonga ngam la ban pene khlat yaladi na ki briu jonga ki balong ka pedeng jong ka jing im jonga ka man ki baat ka de ka jubab ye kani ka jing e ka lat ban pene sno bat ki briu paj ba ka kam ka office ka long na ka benta ka kendon balabu henry ka jing sngo jong ki klur ngut ki paj kari ringkat ka jing sngo jonga kala long ka bomla shu ban pene khlat na kani ka perthei man lau benai nga puli ki hajar tuli ki message na ki paat kari bat man lau benai nga yo i ka jinglong ba internet ki nong shong shnong nga yo i bat sngu thu ru ye ka jingyele bat ka jing IT jong ki nong shong shnong kari ngam ju sngu ba ngalong jingai na pi baro na ka benta jonga ka man ki baat kam dei tang ka program ka de ka jingej ka jingmani bat ka jing sha jingit ki briu haba ki lej ban mani blei ki jiwan ra i ki jingbam ba kentang na ka benta jonga ka man ki baat ka long kum ka pliang jingbam haki kjat ublei balong mapi ki paj ba ka man ki baat kala long ka jingyat lenti ba kenja mensim ye ki jingmut jonga मन की बात स्वा से समिष्टि की यात्रा है मन की बात अहम से वयम की यात्रा है या तो मैं नहीं तो ईसा के संस्कार सधाना है kabamot ka man ki baat kadi ka jingya lenti ka bashimet shaka imlang salang
Ka man ki baat ka di ka jingya lenti na ka jing sarong sya ka jing kmi yaladi. Om mangashu Henry Pilong kata ka jing le niam. Pila ban muddur ki katu kat ni na kinong shong shnong kila thung dieng ha ki jaka balong shra na ka benta saupos nem. Shibun ki briu kila thau ki mau kendon ki kenro bat ki pung na ka benta ka jing penne e ka na ka benta laipos nem bat ban pen khu ye ki. Ki katu kat ni kila hikairu e ki khna na ki long ying baduk na ka benta arpusan laipos nem. Katu kat ni kila yarap ban sumar ye ki baduk. Man ka por ka men sim jonga ka dap habakren ya kani haka man ki baat. Ki parlok nong troy haka All India Radio kila hap ban record ikani bun sin. Menta bun ki baladep kila wan pau hakmat jonga. Kini kijing persyang ki parari kila aimen sim yanga ban yai beteng ban nang penjanai yaladi. Parlok ki briu ki bangila yakren haka man ki baat kilong ki riu kraw ki bala penlong yakani ka program ka ba im bat ka ba job. Menta habangila kenjo syakasin ka ba shispa nga kwa ro bangin pai khmat biang sashisin syakini ki riu kraw bantip ika jingya lenti jongki. Menta ngin persyang ru ban yakren ba ki katu kat ni ki parlok. Usunil Jaglan na Haryana ula yadon langbat nga. Usunil Jaglan ula shon baha haka jingmut jonga namar bakala don ke jingye kren ke babuan haka jingye pher ke long briu man briu ni ke long contation rang ha Haryana. But de haka taga puar bangla yo ru ban sedang ye ke jingye lapat ba ye ke beti bachao beti padhao na Haryana shen. Haka juk ke puar ngalai kendu ye usunil leng ba ke jingye lapat ba bandon ye ke dur ba ye shon lang bat ke kuun ni ke selfie with daughter campaign. Ngadap de ke jingkemen ngalai yo ban nang na u ban kentup haka man ki baat. Tang hakikat tu kat ni por ke jingyalap selfie with daughter kala ke jingyalap haka perthai barok kawai. Hang ni kamdi ke jing shondur ne ke selfie ke bangi kren kum ke kor ke bor Henry ke jing kordor ki kun kentei. Ke jing don kami ki kun kentei haka jing im ke deiru ke balapan pau lengba ke ni ke jingyalap pait ba. Ke jing mi nang ni kalong bakata ke jingye pher kala duna shibun e ha Haryana. Kumta habala yo bani kren bad usunil ji wala pen pawi ke jing sngo kemen ban yu sngo yenga bat ngala keli babaro kidang ken mawi ki kam ke jingalap lengba ka selfie with daughter bat kumnu usngo habala kren biang yaka menta usunil ji wala pen ken mau yaka thma panipat ke basaw ke balas dang na Haryana ban wanra e ka dur khmat bapu samki jongki khun kentei haka bakari baro kawe kala job haka jingelam jonga kumomentri rang ba du kari bat naka benta baro ki pa yala ki khun kentei. Kadai ke ek ka bokraw na ka benta ki ba iit yala ki kun kentei. Barabang ala keli syapang ki kun kentei jong u. Wala yatu baka Nandini kadang pulih ka kelas 7 bat ka Yachika haka kelas 4. Bat babaro arngot ki sngaw tanat iki kam jonga bat bakila ai kublai ru de yanga ringkat ki parlok jongki. Haka bangala pa eke jingkirku na ka man ki baat ekini ki kun kentei jong u. Parlok ngadap de ka jing sngaw hun baka man ki baat ngilala banwan ra da ki spa tli ki kana ki ba aiman sim ya ka jingpen kup bor ya ki kentei hakari la kalong ya ki shipai baslur lene ki kam yele kai ba pher man banga kran sapang ka jingjap ki kentei ngala jiyo shibun ke jingero ngilai kran sapang ki kentei ka shnong duer ha Chhattisgarh kini ki kentei lengba ka seng yarap yaladi kilas dang ya ka jingelap pat ba ban pen khu ya ka shnong kum ki surok bat ki temple kumjuru kari kala yo mensim shibun e na ki kentei trairi ka jila Tamil Nadu ban penyat yo ki hajar teli ki pela dobertha bayarap ya ka maryang ha Tamil Nadu kumba arpo hajar ngot ki kentei kila ya wan lang ban pen ki im ya ka wa nak ha velor ki ba kum kini ki jingela pat ba ki bala lam khmat da ka jingpen kup bore ki kentei bat ka man ki bat kala long ka rensan ban pen pau perthei ya kini ki jing persyang jongki. Parlok mentangala yo ru bane kren sabat uwei pat u parlok u bakerteng u Manzur Ahmed u bana Jammu bat Kashmir habaya kren syapang ka selek ban tho da ulet ulapan paw ye ka jingkemen bu yo bane kren bat nga hapeng ka jingkwat jingkhia khamtam ha ka ni ka sin ka bashispa ka man ki bat habangala kali syapang ka ni ka kamshna selek jong u ulayatu bakalong ka bayaj bha bat kalalong ka jing ai kam ru ye ki wei lengba ka ni ka jing sedang jong u Barabang ala keli kumbakat nongut ki briu ki bala yo kam na kani u Manzur Ahmed ulayatu bahadu menta kidon baro kumba arspa tam ki bala yo kam
Shu ula benrap ba utmu benang penhe shu yakani kam bat ukmi lenti bu onla ban penyo kam sayaki kumba arspa angut biang. Ngalaong yau bangakan mau kendiang hakasngi bo ula yatu yanga bakani kam kamdon jing itu bat kadon ru shibun ki jing bo un hap ban yakendu. Penban menta kani kam kalayo ka jing itu bat ula la ru ban penyo kam yaki hadu arspa tam ki briu kabalalong shisha ke kubor kababaha. Umanzur ulaya thuru baki nongrep kilayo jing mento shibun hakabaya ki ding baki judi hakador hajar menta kasyong dor hadu san hajar nabaka jingdawa kalakiu nadu katu kapor bat ulaya thu bamenta ulayo shibun ke jingdawa bakumta ularai benang penhe kanang bakan longru ka jingerap iki kena kentei bat chenrang hakayo kam yo jam kani da shisha kadai kata ka jingken tiu ki sapten rai na ladehi da ka jingetre lang ka wei asngau kemen shisha naka benta umanzurzi. Parlok, kidon bunba kiriudan sap hakari jongi, kibala poy shaki clear ka jingjob naka jingtre shitom jongi. Yakin mau ya uvenkat murali prasad na Vishakhapatnam, ubala pen i ka jingla kari India ban yang halaki jongi kejan. Kumnu ba ula pendan kam kambu ni kitiar ba penmi halaka jong kari. Habau pramut ji ubana betia, ula bu ekadukan keberit ban shna ya ubol light LED lane usantuj ji nagarmuk teshwar ubala sedang ban thanya kishilya ka man ki baat kalalong ka rensan man wanra ekini kitiar shabaro kinong shong shnong ngilai krane shibun kinuksa jong ka make in India shadu ka space startup haka man ki baat parlok phila ban ken mau haki benta ba menshwa ngalakren shapang ka Vijaya Shanti Devi ka para jongi na Manipur ka Vijaya Shanti kashnai ki jain na ki thir usentiu lotus kani kurukom bayahab ha bat kamaryang layakran ha ka man ki baat bat ki kam jongka kilanang khampaw bha menta ha balayo banekran bat ka lengba ka telefon kalayathu baka shat ka klain bha bat bangalayo ban killi shapang ka kam kalayathu bahadu menta kalayetre bat ki laiphongot ki para kantei habangala ongkumno tang ha ipor balangkot kalala ban kinjo hadu katangot penban kalayathu yanga bamentau snem lele kan kentup sa shispa ngot ki kentei kabalong ka thong jongka bat ki briu menta kilatip ha shapang ka kam jongka kalayathu badeleng baka man ki baat baki babun kilayo jingtip shapang kane bat la donru ki briu nadu kari USA ki balakwa ban thiet ikini ki jain haka bakala sedang ban pharu shaki nadu mentahi usnem bat kala kubur bakani ka kam bamenta kabala juong vocal for local kala poison don shadu ka global kabalong shisha ka jingsarong yakari ngala ai khublei jingkit bong yaka hakani ka kam parlok kadan saka weipat ka bakerpang shapang ka man ki baat ki babun ki kam yaki pa kila sedang ban yo bor lengba kani ka program kum ka nuksa ka jingtmu ban pen ki imbyang yaki jingshnai ki tiar jingle kai halakari kala sedang na ka man ki baat ka jingela ba shapang ki jaj sembaik so na kari India ki balong try na India ru kade ka jingekren haka man ki baat ngila sedang biang ru saka wei pat ka jingela ba manginum ya pandor shu lane ya bun ktin bat ki baduk bat ki nongshong dukan barit ka man ki baat kalalong ka pedeng ban penyesno ki parari de ka jinge shimbenta haka jinge sma yala ba shapang ka har ghar tiranga ki bakum kini ki nuksa kilalong ka jingkala haka imlang salang Upradip Sangwanji ulashim ya kabakum gani gajing persyang ban aimen siem ya ka imlang salang ngilai kren shapang jong u haka bayade bat ka Healing Himalayas campaign haka man ki baat ngalayo banekren bat u haka telefon berula penpaw gajing sngo kemen ban yo banekren hapadeng gajing ko jingkhia habangala kili shapang ka Healing Himalayas lane gajing pen ki im na sumari kilo mangkashang ulayathu bakalong ka bayat bay hakaba ka kam balale nadu usnem arajar arpo kabala shimpor sansnem mentalala banle tang haka shisnem watla hakaba sedang uloong ba udan ka jing siir la unla na banle habaro shijing jong u wala ulayo e ka jing kershan hausnem arajar arpo penban udang yaksa hi shibun nabadang duna ki briu ki bale shim menta haka ni ka kam bat bun ru ki bom shim kiai ka ni ka jingela ba Henry nadu balawanra e ka ni ka kam haka man ki baat hausnem arajar arpo shibun kalakala menshwa kilala banle tang Henry hadu nyolane babun shiposien ki kampen ku haka shisnem penban menta kilala banlum palat santon ki nyot haka shisngi na keleng ki jaka ulai thuru bakala don ka por bola sngo kwa ban sange no ekini ka kam penban habala pen sngo leng baka man ki baat
shibun lala banon ra jingkela kabalong palat ika jingmut dur jong uru ulapan pawe ka jing sngongo ru yaki bala itu yaki haka bakum kani kakam balatrei haki benta bakendong kilo mangkashang haki jaka bajrong haka pertei ban pen ka kam jongki shakiwe kalalong shisha ka kam ka bakta ka mensim na ka benta upradip ji ngala ay mensim yu ba ondang ya beteng ya ka kam jing shakri hakini ki ranap lum ki mangkashang bat baki briu kin sngo bat yo ya ka jingdawa jong ka kam ban le khuit hakini ki benta ru bat kalong shisha ka basngo tanan ban yu kini ki kam ka barung haka jingmut ki khun samla ka maryang saudong menta ka don ka jing shngany haka baki riu pait ba ki don ka jing dei haka basumar kini ki lo mangkashang ka balong ka jing sarong yangi parlok menta ka kam jingo kai perte kalanang kiu stet bha kari la kalong haki jingdon ki spa ka maryang kum ki wa ki luum ki pung bat ki jaka ya pilgrim kalong ka badon kam ban pen khuat ki khnang ban khring ki kam jingo kai perte khambun nalor ki jing khuat ki kam jingo kai perte ngilai kren ru shapang ka incredible india movement man la ka por deina ka ni ka jinge khi ba ki briu ki la yo ban tip shapang bon tli ki jaka ki badon saudong jong ki hakasin bandingkong ngalaju ong haswa ban let shabari mangidon kam la kumno ban let chiki khatsan tli ki jaka jingo kai perte ki badon hagari haki jilla ba pher jongka ngilaju ye kren ru man ka por yaki kam kum ka jingpen khuit yaka siachen ka jingpen dan kam yaki plastic bat ki e-waste menta ka jingper shang ka man ki ban kalong ka badon kam bha ban khmi ek jing haka maryang hakeleng ka berthei parlok ngalo pedeng sa kawi ka khubor ka basngotanat na ka DG ka UNESCO ka Audrey Azole haka bayadei bat ka man ki bat program kala ai ka jingkhuble kitbok shekinong shnong kari na ka benta ka jingya lenti bashis pa sin ka man ki bat ka labu ru katu ka ni ki jingkli haka bangin sngap haka ni ka man ki bat menta Namaste, Excellency, dear Prime Minister. On behalf of UNESCO, I thank you for this opportunity to be part of the 100th episode of the MANN radio broadcast. UNESCO and India have a long common history. We have very strong partnerships together in all areas of our mandate: education, science, culture, and information. And I would like to take this opportunity today to talk about the importance of education. UNESCO is working with its member states to ensure that everyone in the world has access to quality education by 2030. With the largest population in the world, could you please explain the Indian way to achieving this objective? UNESCO also works to support culture and protect heritage. And India is chairing the G20 this year. World leaders will be coming to Delhi for this event. Excellency, how does India want to put culture and education at the top of the international agenda? I once again thank you for this opportunity and convey my very best wishes through you to the people of India. À bientôt. Merci beaucoup. kuble shibun nong yalam badon buram ngasngo kemen ban yo ekran bat phi hagani ka man ki bat bashispa ngadap ro de ka jingkemen ba philawan ra eki kam badon kam haka puli puthi bat ki culture parlok ka DG ka UNESCO ka kwa bantip shapang ka jing persang kari India haka bayadei bat ka puli puthi bat jingpenne eki culture baro ar kini ki benta ki dei ki badon kam bhai ka man ki bat la kalong shapang ka puli puthi lane ka culture lane ka jingpenne pensa bat kentiuru kani kadi ka rukom barim baca kari India kakam bakari kalale menta kalong shisha ka badai yaro pinlap ya shibun ki jing persang hagani ka benta la kalong ya ka national education policy lane ka jingla banjit ban puli ki jat tien ba pher ki kor ki board technology ya ka puli puthi haki snem ba menshwa ka program kum ka gunat saf bat shala parves hot saf kalalong ka nuksa ka ba itnat tam ya ka jingi shimbenta ki pait ba ha Gujarat ban penyo e ka puli puthi ba biang bat pendunai ka jing ino shiteng school haka man ki bat ngilayo ban penpau e ka jing trei jong bun ki briu ki bala len yala di na ka benta ka puli puthi phila ban kan ma bangilai kren shapang ulit di prakash rao unang di sha ha odisha ubala don benta haka ba hikai ya ki khna ki baduk hoit ngila shim shibun ki nuksa jong kinong hikai haka man ki bat la kalong ya usanjay kashyap uba penyat ka digital library hakishnong hajarkan
lane ka hemlata NK ka bayarap ya shibun ki khna lengba ka jing hikai ne ki kor internet haka por ka klam covid ngila yai ban ru ya bun ki jaka ban penne ki culture kumju haka man ki bat lakalong shapang ka Lakshdeep Colonel Brothers Challengers Club lane ka rinsan ha Karnataka Pamshri ka kala chetna ki briu na kelengari kila pha yanga shibun ki nuksa lengba ki shiti ngilai kran ru shapang kilai tili ki jinge ko bayadei bat ka git lullaby bat rangoli halor ka jing idri phila ban kan mauru bangi kran ru shapang ka puli puthi hakari lengba ki khana da ki briu hakelengkari ngadon ka jinget ba ka jingkala bukrau ka wan da ka jinge trailang baro hakani ka snem kat bangi dang ya shakhmat haka azadi ka amrit kal ka snem jubilee ksiar ka jingyo lai loj ngila lam khmat ru ye ka G20 kaniru kadi ka wayne ki daw ba ki jingjob ban kan tiwi ki culture ba pher ka perthei ka yo bor da ka jingdon ka jingnang jingtim ki parari jonga ka mantra na ka upanishad kalong ka ba aiman sim yangi da ki spa snem charai veti charai veti charai veti nangya chaprang nangya chaprang nangya chaprang dakani ka ju ka man sim ban nangya chaprang mentangila pendep ya ka benta ba shispa ka man ki bat ha ka jingpen klein ya ka culture kari India ka man ki bat ka long kumuksai jong ki sentiu harendang ka ba penisno iwe ya iwe pat haju haman la ka benta ka man ki bat ka jing shakri bat ka bor ki parari ka aiman sim ki we hakani ka program man la ki nong shong shnong ki la long ka jing aiman sim ki we pat ki para nong shong shnong hakawai ka rukom kani ka program ka bu benta na ka benta ki we pat ka man ki baat kala juyat bet de ka jingtmu babha ka man sim mat shakri yala ka kamram kani ka jingyo ijngai kan lam yakari shaprang haka snem ka jubilik siar ka jingyo light luj ne ka azadi ka amrit kal bat nga sngokemen ba ka jing sedang ya ka man ki baat kala long ka rukom hakari menta ka rukom haka bangi yo ya ka man sim ka jingtrai shitom jong baro parlok menta nga kwa banai khubleiru eki parlok haka all India radio ke bala record ya baro kini ki program da ka jingya sha slem ngas ngongu ru eki nong pen kelak tien ka man ki bat sheki jai kitien ba pher da ka jing stet haka por balengkot ngai khubleiru eki parlok jonga na ka Doordarshan bat MyGov kumju ngapen pau ka jing sngongu ya baro ki TV channels ki lat pathai kubor kelengkari ki ba pen i ka man ki bat klem da pen thot hapdeng bat khat du e ngapen pau ya ka jing sngongu shekitu ki bala penya ya ka man ki bat ki balong kinong shong shnong kari India hi ki badon ke jinget ha kari India kini baro kila urlong tang namar ke jing aimen sim bat aibor jongphi parlok ngadon shibun man kren menta haka baka por ba ki kintin kimbyang lanedap henry nganget ba pin sngo thu e ke jing sngo jonga ngaladon hapdeng jongphi ko mud khot ke ying jongphi lengba ka man ki bat ngan yaidon hapdeng jongphi ngin se kendu byang la shem banai ngin se rakhi ki khana jingjob ki parari da ki phang ki ba pher bat ki jingtep ki ba thamai tat hadu kata kapor sha yanga bangin sai kendu pat sumar bha yaladi bari ki ba i ba thon jongphi khublei shibun